ka channel hatu pitap ka pediang smo bahaya phi sha ka ne ka episode badha ka ne ka kanti ka channel hatu pitap kanyo banwan ra shapi ya ka jing shisha halor ka jing sha penyap u presiden kari USA u John F Kennedy Shua bangin poi syakata ka benta smo bha subscribe ya ka ne ka channel lada phim padap bapinyo shibun tali ki jing kantap bapla bad bayo jing mentoy baro ki brio ki ba hakatu kapor lesi kin jen dalakan mau ya ka ne ka sngi kabalong ka sngi kabadom tam haka history jong kari USA bat ka perthai baro ka we kalong ka sngi ka basay kedar ha ka we kanong ba ha Texas ha ka ba u president ulayang ha ka kali jong u ban kawe yala ka kti syaki padba ha pedeng ka jing sawa ki suloy ki balasiat da ki sipai ki bala apahra yu u henrei pose hakum kani kasngi u president jong kari USA ula syaksiat yap dosmon kani kasngi kalapan kala ya ka history bat kalapan mi shibun teli ki teoris ha ka ba ki brio baro kilaya keren ya ka kabala banja ha kani kasngi hashwa ka jing sya penyap u president jong kari USA sabat ni hadu ka bakut jong kani ka video bapin lap ya ka kabalajia ha kani kasngi ha ka shitang sngi ka arpu artarik u benai naiwing u presiden balai pusan jong kari USA ula syak siat yap katba udang yang ha ka kali jong u la pentikna daki doktor bo ula yap hadin nyo po minute ba ula syak siat uwei usipai barem kari US Uli Harvey Oswald ula syakem halor kal jinglap ba ula don kti ha ka jing penyap ya u John F Kennedy u presiden kari USA ha katu kapor kabapla kalong arsni hadien balakem ya u lasiat yap ya Uli Harvey Oswald da uwe ubriu ubakerteng u Jack Ruby katba ki news reporter kidang keli jingkeli ya Uli Harvey Oswald harengkat ka jing pahara ka bajur lara ya Uli Harvey Oswald sya hospital bat lapan bena ba ulayap ya u Jack Ruby pat la syak set along namar ka jing penyap ya Uli Harvey Oswald ubriu uba penyap ya u presiden kari USA henrei tang hadien saus nam wat uni u Jack Ruby ro ulaklat no ha along ha ka jing tokit kabalong shipo benai halor ka jing syak siat yap u presiden lalab ba Uli Harvey Oswald ulale ya kani kakam marwei hi kani kalong kasien ka basaw ha ka ba u presiden kari USA ula syak penyap hiwei pat dilong u presiden Abraham Lincoln u presiden Garfield bat u presiden McKinley karipot haus nam khat khandai spa andrupusaw kalayatho balasiat ya u presiden nakamala kabahandriu hakawe ka building lalap ro ba shimlalap ya Uli Harvey Oswald ba udan benta bat kanu kaseng kabamut sniu ya u presiden haus nam khat khandai spa nyopu khandai kawaran commission ka US Selection Committee kalayatho balapan yap ya u presiden John F Kennedy nakadaw ka conspiracy lani daka kunhun kabatmu banle snio bat ban penyap dusmon lalapru haki audio recording ya ka jing sawa jong ka weipat ka suloy ka ba shimlade ka jong Uli Harvey Oswald ka jing penyap ya u presiden John F Kennedy kadanglong hadu menta ka kabaki brio kimla bantip ya ka jing shisha bat ka sakut ha ka jing tharai suda kikot kisla syapang ka jing penyap u presiden John F Kennedy lapelat pajba da u presiden badang shen kari US
u Presiden Donald Trump. Kani kala ai jingshai ya kipat ba kibalasa haka umdum labon pausnam. Bun na kinong Amerika kila perkhat bet bakani kajing penyap ya u Presiden John F. Kennedy kalong kabala plan bha dakisnam. Bat kadai ke kabaya kajing shisha labure nakakhmat jong upad ba uba perkhat lese ba kanlong kajing penyap dusmon da uriu pad ba. Kabangitip tikna kalong bala syaksiat ya u Presiden John F. Kennedy nadien kakli Henry u Jefferson Molly u reporter baponam bha nari USA u bala thoru bun teli kikot syapang kani kajingja ulaju batai ya kajing shisha bat kajing shisha kalong balada siat ya ubriu nadien ubriu unyap da kabakelon yap syakmat Henry kabalajia ya u Presiden John F. Kennedy kalong penban Kongpong ha kaba ulah kelon yap syadien wat haba lasiat ya u nadien bat ula airu kajing gentho balasiat ya u Presiden John F. Kennedy nakmat. Kabangitip syapang uli Harvey Oswald ubriu ubala keno ba ula penyap ya u Presiden. Laka ya uli Harvey Oswald hakasnem kat kendai spa laipu kendai bat ulong usipai duriau ubala syongthat nakakam. Ulasa hari Belarus kumbalai senam bat ulawan paipat syari USA bat kalok jong u bat kilasa no hakanong ba Dallas. Di menta tunginya pet kabangim tip syapang kani kajing sya penyap ya u Presiden John F. Kennedy. Kajing shisha bala buri ya ki rekod jong ki interview jong uli Harvey Oswald ha along kawan ra shibun ki jingkeli kani kalong kaan kabaki pulit ki haban bot Henry nakidaw bomla tip kini ki rekod syapang uli Harvey Oswald kilajar ngai no kani kadai kajing penyap ya ubriu ubakraw tam hakari bat kasngau thamula ban perkhat baki pulit kila shu penjar ngai ya ki kot kisla ki bala ban ai ya kajing shisha syakipat ba kari USA. Kajing keno kalami ro baka sorkar US kala penyap yala ujong u Presiden Henry balehi ka sorkar kanle kumta layat ho bo u Presiden John F. Kennedy ulatmu banwan rano ya kishipa USA na kari Vietnam kari kabadan katma bat kari US. Shushu u Presiden John F. Kennedy ulat muru ban pensange ya katma Cold War Persia ya kari Soviet Union bat lami ki jingkeno babun ba ki corporation kila lengba kini kitma bat kanlong ka jingdunong ka bakraw haki lada u Presiden John F. Kennedy un pensange ya kini kitma. Kajing yap bakensan uli Harvey Oswald ubriu ubapen yap ya u Presiden kawan ra shibon teli kijing teli bat kajing yap bakensan u Jack Robiro kawan ra ya ki kibalong bom sngo tikna sho hadien kajing sya penyap u Presiden kari USA u John F. Kennedy lapen mi hakikot kebor ya kadur jong u Jack Robi ubabat ya kasuloy Henry kani kalong kabalong kabom shisha bat lalap tikna baka kli jong u la shubu halor kamet jong uwei pat ubrio ubabat ya kasuloy amshim ladanru ki rekod syapang kajing pla u Jack Robi bat wat kajing pla uli Harvey Oswald hatu lesi kani kalong kabaka sorkar kala banle banburi ya kajing shisha shu ladan sakaway pat ka conspiracy theory syapang uwei ubrio ubabat ya kasyatri kabayong hakasngi kabala siat yap ya u Presiden bat lakeno ba uni ubrio uday ubrio ubala ay kisain ya kinong siat yap ya u Presiden
u John F Kennedy haus nam arajar khat nyau u Presiden Donald Trump ula pelat hadu arhajar praspa ki kot kisla ki bayadai syapang ka jingyap u Presiden John F Kennedy na kini kisla lalap ba ka FBI kalaay ka warning siya ka Dallas Police Department syapang ka jingma ka baap ya uli Harvey Oswald henry ki pulit na Dallas kimshim lala ban ay ka jing pahara ka babiang ya u syo la keno ba u Jack Ruby u briu ba penyap ya uli Harvey Oswald ulale ya kani tangban yo ya kanam kum uta unang penyer keput ya ka jing penyap uli Harvey Oswald ya u Presiden kari USA kaniro kalawan ra shibun teli ki jing keli bat lese kani ka jingja kan yaisa ha udak jing keli bat ngits kam ba ka we kasni ubriu baro untep ya ka jing shisha TKA ka papisngo syapang kani ka jing sha siat yap u Presiden kari USA ya thu da ka ba comment hapo ka comment section pilaru ban ai ya ki request jongpi syapang ki khana bat ki jingja ki baphala khnang ba ka channel hatu pitep kan yo ban ai ya ka jing batai ka babnia batna ka benta ki video ki badangwan sungubha subscribe ya ka ni ka channel ba phinlong banungkong e ban yo ya ki video